Ym dei tang ba jot ma phi, ki jot ruh ki khun ki kti jong phi. Namar ba phim lah ban bud ryntih ïa kiei kiba nga ong ïa phi. Phi bud ïa kata ka jinghikai nongwei, phi pynjot ïa la ka ïing ka sem la jong. Bad na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, ym don ka jingïaleh thma, ym don ka jingïaleh thma khlem ka jingmyntoi. To ap shuwa seh ngan ong ïa phi baduh. Kam don ka jingïaleh thma khlem ka jingmyntoi. U briew ba ïaleh thma hi u ïaleh thma ryngkat ka jingmyntoi. Tang ha ka jaitbynriew jong ngi, u shynrang jong ka jaitbynriew jong ngi u ïaleh thma na ka bynta ka kynthei, ïa lade um ïoh myntoi ei ei. Kum kata ka jait jingleh jingkam liah, ka jait jingleh jingkam doh lap, ka dustur doh lap, ka dustur poh jait poh rati, ka dustur shoh dap, ka dustur khlem reng, ka dustur khlem jingpyrkhat, ka dustur khlem jabieng. Ha kane ka jaitbynriew jong ngi, balei ba ki shynrang ki shu long beit tang ki nongïap ei na ka bynta kano kano ka daw jong ki briew. Ym dei na ka daw jong ka jingmyntoi ïa lade shimet bad ka jingmyntoi jong ki khun kata la jong. Stop. Ha kane ka jaitbynriew jong ngi lada katba nang ai jait sha kynthei, ka mut na ïakren ei ei re myntoi hi ruh ban dang ïakren. Namar balei katba phi nang ïakren ïa kane ka ri dustur ba ai jait sha kynthei, ka jaitbynriew jong ngi kan nang jem daw na ka por sha ka por bad myntoi hi ruh ban ïakren bad kan ym don hi ruh ka thma kane ka jaitbynriew jong ngi. Lada la ai jait sha shynrang, nga ngan ong ïa phi kynmaw bha, ka thma kam dei na ri sepngi, kan sdang nangne na jylla jong ngi. Da kynmaw bha tang kane kawei. Ka ri Israel ka ïeng tang marwei. Baroh khoit shi satlak pyrthei ki pyndem ha ka. Lada ki tang shu pyneh ïa ka kan thom lin beit baroh khoit. Phan kylla mluh, phan kylla ding, ban phan kylla pei, bad phan kylla thik kum ki ñiut maw jut dieng. Na kane ka daw, ka ri Israel ka ri ba ïeng marwei. Nga ngeit ïa lade ba nga dei khun Israel. Bad ngam shym la ngeit ba nga dei khun jong ka balang, ngam shym la ngeit ba nga dei khun ka dustur, ngam shym la ngeit ba nga dei u khun ka hima, ngam shym la ngeit ba nga dei u khun Khasi, ngam shym la ngeit ba nga dei uwei uwei u jaboh jabaiñ. Hynrei nga ngeit ïa lade ba nga dei u khun Israel. Bad ki khun Israel ki bat ïa ka shi kyntien ka hok katkum ka hukum jong U Blei. Pha thok ïa nga, pynïap beit, ot beit, dabaw beit haduh, ot lyngkhot lyngkhot, puid bad snier bad snap ruh ïa kito ki briew ba thok. Kata ka dei jingngeit Israel. Ym donkam ban ïa map. Ïa u briew ba thok ba shukor, dei ban pynïap beit, ot lyngkhot lyngkhot ïa u, ne thang ha ka ding. Kan khuid ka pap ka sang. Hynrei kane ka jaitbynriew jong ngi ne, ka jingshukor ka la jlei. Namar balei? Dei na kane ka daw ne ba kata ka jingleh ka jingkam jong u mynder ka kharoi kane ka jaitbynriew jong ngi. Namar ba ngim shym la ngeit ka tynrai la jong. Lada ngi ngeit ka tynrai la jong, nga ngan ong ïa phi ba bun kiba tough ha ki comment sha nga, nga ngan ong ktah ïa u Bahdeng Dohtdong, lada phi ktah em, nga ngan ong ïa phi ne, ngan ot lyngkhot lyngkhot, ngan leit dang la shrai ba ngam lah shah. Ngan ot lyngkhot lyngkhot, ym dei tang ot lyngkhot, ngan thang shnong ka ding, bad nda thang ingkhong sa bam ruh ïa kato ka jingingkhong, ka mut than khuid syndon kato ka jingasap, kato ka jingleh buit poh ïa baroh khoit, than khuid syndon na kane ka sla pyrthei. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, keiñ noh na ïakren ïa kiei kiei baroh khoit ba phi nang ïalam bakla kane ka jaitbynriew jong ngi. Nga dang sat ha ka mynsiem jong nga, ngam lah shah ïa kane ka jingleh poh ka jong phi. Ngam lah shah hi ruh ïa kane ka jingïalam bakla jong phi ïa kane ka jaitbynriew kaba nga ïeit. Na kane ka daw nga maham na ka por sha ka por ba nga ong ïoh ngi ïa umsnam para jaitbynriew la jong. Tang ba kiba bud ïa nga ngan ong ïa phi, lada ki don tang 20 ngut, ngin leit beit ïa ki 20,000 ngut ruh. Sngewthuh, kiar kiba shaniah bad kiba bud ïa nga, nga ngan ong ïa phi, ngin leit beit. Wat pyrkhat ba phi ïa bun ba phin ïa jop ïa nga, nga don marwei. Em, kata ka dei ka thong jong nga ha U Trai Nongbuh Nongthaw, ngan leit beit. Phi don kano kano phew ngut ruh, nga ngam ngeit ïa kata ka jingpyrkhat briew jong phi, hynrei nga ngeit bad nga shaniah U Trai Nongbuh Nongthaw. Ngan leit, Katno phi kwah ban ïalam bakla ïa ka jaitbynriew jong ngi? Nga ngan ong ïa phi, ngi don tang 20,000 ngut ruh ngan leit beit baroh khoit, ngan rule ïa la jong. Bad kata ka dei ka jingngeit skhem ka jong nga. Ha kata ka por ynda nga la sat bym lah shah shuh ba phim kohnguh, ha kata ka por ngan delete beit baroh khoit. Kata ka dei kaei kaba nga skhem ka jingngeit ha U Trai Nongbuh Nongthaw jong nga. Kata ka dei kaei kaba nga kwah. Nai lam bakla, nai comments bakla, namar nai pynsat shuh shuh. Namar balei? Nga ngan ong ïa phi ka por ka batai, namar ka bor kam dei ha phi ki briew. Ka bor ka dei ha U Trai Nongbuh Nongthaw. Nai lam bakla, nai hikai bakla. Namar nga nga thait bad nga nga wit. Nga wit shisha. Na ka por sha ka por nga maham, bad phi pyrkhat beit ïa kane ka jingngeit pyrthei, bad ka jingngeit saian, ba hikai da u phareng. Kane ka dei ka bakla, kaba bakla. Kan pynïap ïa phi ïa nga. Tad ha kata ka por, phi ong ïa map seh ba ne para jaitbynriew la jong. Em, ym lah ban map. Namar ka jingleh ka jingkam jong phi, bad ka jingjaler jong phi, jingthok ka jingshukor jong phi, kane ka pynïap ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te ïa ka ban map ïa phi ban kharoi ka jingsniew kaba ha ba pynïap. Ba kan ïap duh ïap dam ka jingsniew. Stop. Ka dei ban long kumta. Na kane ka daw nga nga kwah ban ong ïa phi. Kano ban thok, kano ban jaler, kano ban ïalam bakla, kano hi ruh ban nang pynkharoi ka jingsniew. Na kane ka daw nga nga maham ïa phi. Ka por kan sa batai. Kano ka bor synshar jong phi jylla i kine kine baroh khoit, ym dei re ka bor synshar jong phi. Kane baroh khoit ka dei ka bor synshar ha ka pyrthei, ym dei re ka synshar ka jylla jong phi. Kane ka dei bakla. That is impossible. Kan ym lah ban long. Namar nga ngan ong ïa phi, tep kine ki nongsynshar jylla Meghalaya, tharai ki la bun, kumba bun ki nongbud ba dang doh tdong. To peit phi iwei pa iwei i MLA i don nongbud katno ba duh. Ïa uwei pa uwei u MLA na kawei ka constituency, constituency ne. Katno tharai un ïoh vote ban ïoh bor synshar? Na kawei, na ka constituency ba u synshar. Dei ka jingkyrshan jong kita em sa ïoh bor synshar. Katno ngut, katno spah ngut, katno phew vote un ïoh ban synshar kane ka jylla Meghalaya jong ngi. Jubab ïa kata. Te lyngba jong ngi hi kin. Kat nga kylli ïa phi katno phew spah vote ba un sa ïoh ïa ka bor synshar kane ka jylla jong ngi. Bad katno u YouTuber u dei ban ïoh ban synshar kane ka jylla jong ngi. Ngin ïa compare. Ngin ïa compare ïa ki politician bad u YouTuber. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, phi dei ban sngewthuh ba ka jylla jong ngi mynta ne ka don ka jingïa compare ki YouTuber bad ki politician. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Politician ka kynthoh ïa ki phadar, ïa ki pastor, ïa ki MLA, ki MDC, ki seng bhalang, baroh khoit ka kynthoh ïa kata. Tang ba ngin ïa compare ïa ki politician. Ngin ïa compare ïa ki politician bad ïa u YouTuber. Lada jop ma nga YouTuber ne nga ngan shu ong ïa phi. Chop. Hala mat koro. Jada bat mat koro. Sto. Na kata ka daw nga shu ong beit. Wat ju hala. Ïoh lada pynkit thma ma nga em. Phi baroh khoit politician ki nongïalam balang Khristan ne ki nongïalam dustur ei. Phi sa bew. Ha kawei ka sngi phi sa kylla kum ka ri Nepal. Phi hap phet na jylla la jong shabar ka map. Na kane ka daw wat ïalam bakla ïa ka jaitbynriew jong ngi. Katba nga nga nang pynsngewthuh ïa phi. Wat kheiñ troiñ, wat kheiñ poh ïa nga ba dang doh tdong. Kiba bun ki khynnah kait kin sa comment sha lad kumne mynta. Tang ba nga nga shu ong ïa phi, nga peit ka target la jong. Nga peit ka target la jong. Ïa ka mynsiem. Ym dei ïa kato ka rmiang shyntur jong phi kaba leak. Man nga khyllipmat hynrei ka bym lah ban pyrkhat. Kaba shu leak. Man ka khyllipmat hynrei ka bym lah ban pyrkhat. Hynrei nga shu ong ba dang doh tdong thew ïa kane. Ïa kane, ïa kane. Ïa ka mynsiem. Sto. Jar kiba bud ïa nga bud ka mynsiem. Nga sa pynbaw ko i sngi. Sngewthuh. Wat ju ak angel ha kane ka jylla Meghalaya. Ïoh ynda wan shu angel uba shisha ne phin sa baw. Sngewthuh. Phin sa baw. Tang kata hi, khublei shibun, khublei shijarnguh. Namar u angel uba shisha un sa pynbaw. Un sa pynbaw. Nga ong pynbaw te ka mut khalas. Sngewthuh. Kata. Ka dei. Namar ba ma ngi khat.